kublai ka katang jonga kadai Susilia Nongsiej ngasa ha laimer opa Shillong ngadang shu dap ya ka BSc na St. Edmunds berkarta jonga kalong arpoisnem ngalas tang banrai na du por bangadang dan khat arsnem hayeng mani habai de bakani ka Sur Kynud pan kani ka first time banga kio ka big stage kan except na school but na college te kani ka first time yang bangan kio hakum kani ka stage te ka experience hani kani ka Sur Kynud kalong ka pasutnan ban onghi barok han ngi I coach chingi I mislap tiang I Nongshim shiboni ngi hikai ngi kumno bangin rai hangni kumno bangin shim kumno bangin rai ka jing rai ki dynamics ki barok han kalong pasutnan but ngai khuble ru I fada makri iba bala ai ngi kani opportunity bangin yo mam kumangi ki barang shustang ban rai ban te kalong ka opportunity ka ba crowd bangin yo kum kani lingba kani competition but kajing dan ringkat lim kajang ublai ngakar padret iphi ki ba phinya page but phinya share ba phinya subscribe ya ka channel ka ba ki pen mi ki videos ki jangi baro ahi ba phin ailam kajing kershan Jongphi bangan nang poi pat na kawai ka round pat hadu bang na poi ka thong tangkata khable shibun